Phi lei u ta sait shem se u promise bym ai bam ïa phi. Ta me mut ban ong ba baroh arngut ki ïa bha ïa Maya. La ïa phi de. Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka National People's Party Ri Bhoi District ka la rakhe kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap kaba 10 snem jong u Purno Agitok Sangma, uba long u nongseng ïa ka National People's Party ha Meghalaya bad uba la khlad noh ha ka 4 tarik u Lber 2016. Ha ka jingrakhe ïa ka lyngkhuh sngi ïap jong u Purno Sangma, la sakhi lang da ki MLA ka NPP, kiba kynthup ïa u Bah Sosthenes Sohtun, uba dei ruh u Myntri Sorkar, u Bah Damanbait Lamare, uba dei u MLA ka Umroi, u Bah Charles Marngar, uba dei u MLA ka Mawhati, ka Kong Rona Khymdeit, kaba dei ka MDC na Nongpoh, u Bah Clement Mawlong, uba long u President ka NPP Ri Bhoi, bad kiwei kiwei. Kum ban shu pynkynmaw hangne ba u Purno A Sangma la ithuh ha baroh kawei ka ri India kum u lamphang ka Lok Sabha, bad uba la long teng ruh u Myntri ka Sorkar Pdeng bad u Myntri Rangbah ka Jylla Meghalaya. Burom ka jong ngi ïa u late P A Sangma, uba dei u nongïalam uba khraw jong ka jylla ka jong ngi bad u nongseng jong ka party ka jong ngi, ka National People's Party. Ki paralok na ki press and media kiba don ha kane ka por, khublei shibun ïa ka jingwan ka jong phi. Nga ngeit skhem ba lyngba kane ka jingdon ka jong phi ruh kan sa long kawei na ki bynta kiba ki paidbah kin kham tip shuh shuh ha kaba ïadei bad ka jingim jinglong jong u nongïalam ba la leit noh bam kwai da U Blei, u Sir P A Sangma. Te ha kane ka por na ka liang jong nga kum u Minister, kum u nongmihkhmat jong ka u MLA, MDC jong ka Jirang constituency, bad ha kajuh ka por kum uwei na ki nongïalam kiba don ha ka party naduh ba sdang ban seng lane ban merge ïa ka sha ka National People's Party ha ka jingïalam jong u late Sir P A Sangma, uba dei u nongseng, uba dei u kpa, uba la seng ïa kane ka party ha kane ka jylla ka jong ngi, bad kaba la long, kaba la lah ban wanrah ïa ki dor lane ïa kita ki symbai kiba la bet hapoh jong kane ka jylla ka jong ngi bad ha ka North East hi baroh kawei, ïa kaba lyngba ka jingshakri ka jong ka National People's Party, ki nongïalam baroh kiba la ai ïa ka jingshakri na ka bynta ka state bad ka jong ngi bad kumjuh na ka bynta ka jylla ka jong ngi. Te khyndiat na ka liang jong nga kum u MLA jong ka Jirang constituency, nga la ïaleh ïa ka election naduh snem 2013, bad nga da sngew burom haduh katta katta ïa ka leadership lane ïa kata ka dor, ïa ka, kumba ong ktien phareng, ka ktien nongwei, ka value lane ka stature ka jong u late Sir P A Sangma, uba dei u nongïalam uba, kumba la batai da i nongkren ha khmat jong nga, shuwa jong nga, i Babu Clement, ba u late P A Sangma u dei u nongïalam uba ngi lah ban ong ba ka dei ka jingjied ka jong U Blei ba la kha ïa u ba un long u nongïalam lyngba ka jingsngewrit, kata ka jinglen lane ka jingaiti ka jong une u nongïalam naduh ki por kiba la pynshet, naduh ba sdang jong ka kam bad haduh ba un sa khlad noh na kane ka sla jong ka pyrthei. La kha ïa u late P A Sangma ha ka ïing kaba long simple, kaba dap da ka jingeh, da ka jingleh suda. Hynrei ka jingtrei shitom bad ka jingaiti ka jong une u nongïalam, ka jingtrei shitom bad lyngba ka jingkyrkhu, ka jingstad kaba u la ïoh, ka la nang lah shuh shuh ban kyntiew ïa ki kyrdan ki jong u kum u nongïalam, ym tang ha ka state, hynrei hapoh ka national level. Late Sir P A Sangma, bad dei lyngba ka jingïohi jngai, kata ka visionary leadership, ka jingïohi jngai ka jong u, ba u la jied ïa une u nongïalam uba la lah ban shim ïa kane ka lyngkor ban kit ban bah. Hadien ba u kpa u jong u Sir Conrad K Sangma u la leit noh na kane ka sla jong ka pyrthei, ngi ïoh ïa u nongïalam uba mynta, u Sir Conrad K Sangma, uba dei u National President jong ka National People's Party, bad ha kajuh ka por kum u Chief Minister jong ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Ka jylla ka Meghalaya ka jong ngi ka ïohi ïa ka jingkylla dur, ïa ka jingwan dur ha ki kam pynroi kiba pher bapher, lyngba ka jingkitkhlieh, lyngba ka jingstad, lyngba ka jingsngewrit bad ka jinglah ka jong u Honorable Chief Minister jong ngi, Sir Conrad K Sangma, uba u late Sir P A Sangma u la kyrkhu kyrpang bad jied ïa une u nongïalam ban kit ban bah ïa ka party National People's Party. U late P A Sangma, ha ka jingïakynduh kaba nga la ïoh ban ïakynduh ha ki por kiba lyngkot shuwa ba ngin ïaleh ïa ka election jong u snem 2013, ka la long kaei kaei kaba la shon, la buh ha ki dohnud bad ka jingmut, ka jingpyrkhat ka jong ngi baroh iwei pa iwei. Nga kynmaw ka sien kaba nyngkong ha kaba nga ïoh ban ïakynduh bad u late Sir P A Sangma, u nongïalam uba khraw, uba nga ñiew burom haduh katta katta. Nga kynmaw ha kito ki por ba ngi don ka meeting hatei hapoh Byrni. Hadien ynda la dep ka jingïakynduh, kawei ka nuksa nga kwah ban ïathuh ïa phi. Ynda dep ka meeting, ngi kyrpad ïa u late Sir P A Sangma na ka bynta ba ngi la pynkhreh ïa ka bam na ka bynta jong ngi. Nga kynmaw ha kato ka por, nga kynmaw sah ïa ki kyntien kiba i ong ba Shuwa ba ngan bam, nga kwah ba kita ki security lane kita ki pulit kiba synran ïa i, ki nongbud jong i, ki dei ban ïoh shuwa ban bam. Khnang ba ynda ma ki ki la dep, ynda la bam sa ma i, kan sa pynhun ïa kata ka dohnud ka jong i, ïa kata ka jingpyndep na ka bynta ka kam. Kane ka pyni ba u nongïalam kum u Sir P A Sangma, uba dei u nongïalam uba lah ban ong ka stature kumta ka ktien phareng, kata ka dor ka jong u, uba dei u national leader, hynrei un ym klet ïa kiba rit lane ïa kiba khraw. Khlem da ñiew shiliang, hynrei u burom bad lyngba kine ki nuksa kiba u Sir P A Sangma u la ïalam, ka la long kaei kaei kaba kum ka party, ki nongïalam kiba ngi don ha ka party, ngi dei ban peit ïa ka nuksa kaba ki riewkhraw kiba la ïalam ïa ka party ka jong ngi. U riewkhraw uba la shim ïa ka jingkitkhlieh ïa ka party ka jong ngi. Na lade u la sdang da ka example kaba bha tam. U Sir P A Sangma um dei tang u leader uba lah ban ong ban kut noh tang ha ka state ka jong ngi. Hynrei u la dei u leader uba baroh kawei ka ri India ki tip bad ki ñiew burom ïa ka ability, ïa ka jinglah, ïa ka jingstad, ïa ka jingshemphang. Kum u Speaker ha ka Lok Sabha, kum u Union Minister, u la lah shisha ban pynïaid ïa ka House ka Parliament. Kaba baroh kawei ka ri India ngi sakhi ïa ka quality, ngi sakhi ïa ka wisdom lane ïa ka jingstad ka jong une u nongïalam. Na ka Ri Lum Garo la kha, la wanrah, la pynheh pynsan ïa une u nongïalam uban poi shaduh sha Delhi, uban synshar ban pynïaid ïa ka ri India kum u Union Minister uba la peit la khmih da ki bun bun snem. Bad kum u nongïalam uba la kit la bah na ka bynta ban kyntiew ïa ka jylla bad kumjuh ïa ka ri India hi baroh kawei. Nga kynmaw ha ki program kiba u late Sir P A Sangma ïa ki jingkren kiba um ju klet lano lano ruh ha kaba ïadei bad ka contribution jong ka jingnoh synñiang ka jong ki missionaries kiba la wan hapoh ka jylla ka jong ngi ban set up lane ban buh ïa ki institutions kiba pher bapher, kiba lah ban ong ki khun samla ma ngi baroh iwei pa iwei ngi ïoh ïa ka jingnang ka jingtip, ngi ïoh ïa ka jingstad lyngba ki missionaries. Une u nongïalam uba khraw jong ngi, u late Sir P A Sangma, um ju klet ïa ka contribution lane ïa kata ka jingnoh synñiang ka jong ki missionary. Namar ba ka jylla ka jong ngi u ju ñiew man ka por, na ka por sha ka por, ba ka jylla ka jong ngi ka kiew stet lyngba ki institutions kiba pher bapher, ki skul pat kiba don hapoh ka jylla ka jong ngi, kaba ki missionary ki la wan ban seng, ban pynsngewthuh ïa ka education lane kata ka pule ka puthi. Had a long day? Feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams. All in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. चलें? Gorgeous. Let's go. Coming. How much you honk, yaar? Come on, come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style, bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ। इतना बिगाड़ा जो है। Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो, फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है। Let's go guys, party time.